office jangka senior dairy officer West Jaiñtia Hills mentaka sengi kala Rakhe ya ka National Milk Day ahajar apply haka jengilang ka balapelong haplau jangka take office dairy plan ka badan hamora long jawai haka ni ka sengi nakalyang ka kong bibla additional deputy commissioner kalalong kum ka kong san haka jingdon lang u Dr. Aikjam district animal husbandry and veterinary jawai uma bidkhar assistant director lembat kiwe officer lapan sngau ba ya kani ka singila Rakhe ya ka haman laka apandru tare unai wing handrai menta ubanai ka hap haka singi sonde kum tala Rakhe no menta ka singi thoding apsau tarik shi banta naka jengkan Mawphor ya ka lengkhu singi kha u Dr. Verkhis kurin ya ubala tip kum ukpa jangka white revolution kiba bun na kinongkran haka ni ka singi kilapan sngau halor ka jingdon kamban penmi khambun ya ka dot na mar kum balalong menta kam tam hapo ka jela bat ki district kadang don kam bha kinong rimasi ban penmi ya kadut knang ba anla ban pendap dut dalade yala dehi klem da don kam ban shanya na kiwe ki chela Hindi tangka National Milk Day la ni ka World Milk Day nginyo ya ka West Jaiñtia Milk Day ro ban nginyo iya kini kinong tray bat kinong producer of milk kibalong kiba paunam bat kibala ban yalam lenti namar kibun hamta kini ki technology, so please use technology in a good way bat ngatarai kini ki officers ki badan hang ne kham tam na po veterinary bat na po ki dairy officers ki bala ban yarap yapi ban peni yapi ya kita ki lat ki lenti kumno ban penan kam ya ki technology ki bayo menta kila ai bon ki scheme bonjat ki jingyarap kentu yapi ba penan kam dengkong ban yit ya kini ban wat jingmut menta ka jok kolong ka basuk bha bun sin kila ai hakito ki website bat ki hakito ki website jongki la ne hapo kini ki internet pitso bha ban check na gitu namar kini bun sin ho ni rungi sung tho phi phim don por ban yawan kandu ya ki officers ba pher la ni phim don por ba phin let man la ki office yi ki tagi jingarap nrai bun sin ki advertisement kila ai nang bakin du yo pendu yo jingmen toy ma pi nrei na mal ba ka don ka quality ni la ban pen sapriang ye kini ki jingba ti kentu ya phi ba ro khoi ru kumbai ong ikong menne ha po ka jingkran jeng i ya kan ni lan na ka na mar ka bam ka long ka wei ka bang hak kit khya ba bangem te ya ka met ka pha do jongi te la dani yo da kambiang ka ta ka quality bun na ki bril kileran banik shenran man thiet no ya kitu ki jingba na thrai bun na phi ki kme ki pa lada kambiang ka quality phi ye ki khun ru phim nong a hi tinga kentu ya kini ki nong ki ba penmi ya kini ki dot bat kini ki dairy products bakin snow bha ban maintain ya ka quality na markat badang maintain ka quality tang ma quality ki brio ki le yet knang ya ka tu ka jingba ka badon ka tu khurteng ngatharai kat ni ngiru ngitip bahaya kata ka amul kumbang itip kumbang iu ka amul ka dei ka bapenmi ya kan ni ka dut bat ki dairy products na dut na Gujarat nrai ngitip baro shiri India ya kan ni